Kajing kentu ne advisor halor kajing yakan ad ha Bangladesh kakasi student union KSU kalayo ya kajing long jingman hakari Bangladesh ha kabaka sinsar khadar ka prapom bat kari kalapoi ya kajing yakan ad bom itu ithau syu ki parad khot baro bawat ka sorkar ka khlem bat kane kalawan ra biang ya kajing air kumba kajia house name khat kandai spa anyo phawai house name khat kandai spa anyo phawai kajing ya kan ad ha Bangladesh kala pelong ya kinong song snong kane kari ban phet wir nala kari bat bantur rumah kat syabalap ha kane kajing dia mensua da kilak ngut kiwan poi wil sakilom khasi bat yo jinyarap naka sorkar ban seng snong bat yeng hap deng jongi klem ki jingbit nakipat khasi kane ka jingwan ki khar Bangladesh ka pensong air ya ki rit pat khasi hala ka bri unyo trem nado usnem khat khandai spa nyo phuwei hado menta ka bapoi sya kajing yakan ad kajing mensaw bat kajing ya penyap nakapor sya kapor namar kata ini ki khar Bangla ki kwa ban penkelari bangkali ya kari khasi balai ka KSU kahap ban yakhi balai ki paj ba khasi ki sya kem sya penyap kadau kadai namar kini ki poiwir ki wan nado usnem kat nais pa nyo kuwei menta katma ha Bangladesh kalak hebia ki pat ba Bangladesh hapdeng katma Bangladesh hapdeng katma po yeng kini ya kelumar paramaki pat ya wanra ya kajing pet wil peulak ngut kajat jomki nuksa wat KPM ka Bangladesh kelawan pet India kan ayu ya kipat ba ka Bangladesh ban wan pet syamikalaya ki jaj benreu kim sempoi perkhat baka ka bajia ha usnem khat knai spa hanya phuwei kan penjau snam penyap breu hadu katne hala kari khasi kumta to fikil baha usnem arhajar arhusaw ka KSU kan long kata kan long pej perman sentinel ha manla kisnong kithau khamtam ha ki khapot baki poiwir ka Bangladesh kim dei ban sim kabu ni ban bu hai snong biang sai si sen ha kilom pa e jongi namar kata ladaki wan biang ngin sakla ripat dikna kum katripura kane kalong kajing tha ya baro ki circle unit bat ki district union ka KSU pej persya nado ka step hado med yaki breu mender ibawan rung syakari khasi la ki dei nakaput Bangladesh ni Assam wat laka sokar jela kala penakor view kakaput nadu ka Henry waje menstep Henry kane kapor ki poiwir kila bandrung lengba ki dolar kebalai yaslok bat ki borsnong ban khanglat ya ki breu ki banambar ban wansa halak snong khaddu khadwai lada iwan tur ki pajba ki poiwir na kano kathan khapon barok ki dikhot kin hap khre ban ya turlang ja kata jaka nimpatla bante lakam ya ke jingjung kerthep house name khat khandai spa nyok we kumta omlong ban penkia su ya kalengkor ya ki pateng daga ba ailat house name arja saw macap rang kelul kari la peni daga information and publicity cell
jongka khasi studian